Kajing pilih kita Ezekiel nang itu lupa. Kalian nong kabakandai kedekot kabeningkong kedek benyau shipho kedekot kabakat pra adu baar puar. Trai la pertah kiskor jongan ada kasur kabaja muong. Tawan hajan pi konong pensajai kanong ba. Bat uwei puwei unra bat la ka atiar penjot haga keti jong u. Di hakmi lawan Henry ngot kirang ba naga kerdop kabahaneng kabapai syapang syatei uwei puwei ubat laka atiar penyiap halaka keti bat rengkat bat ki ladon uwei ubriu ubariam da kejan linen uking bat u kulong sia halaka sengkai di kilaya yarung bat kilaya yang hajan keduan renong di kaburam jumblai ka Israel kala lekio na ka kerubim ha kiba kala syong sya ka tengkong jong ka ying bat utrai lakhot yu tau briu ubariam dakalinan ubaladon ye uklong sia ha ka singkai jong u bat utrai laong ha u kilet keleng kanong ba keleng ga Jerusalem bat tobo ya kadak ha ki shalang mat jong ki breu ki ba ut sngusi bat ki bayam namar ki kam kensha baro balale haka bat ha kita ki wai pat kirang ba ngalay sngew bu ong to ya keleng kanong ba na dien jong u bat to peniam ka khamat jong phi kam dei ban penlai bat phim dei ban isen a to peniam na phangi ki temen ki samla shin rang bari ki samla kan thai ki khna bari kan thai Henry wat kata euno no ubadon ya kadak batos dang nang ni na kan jaka kentang jonga kom ta gelas dang bat ki temen kisan ki bayeng hangta khmat ka yeng teu laong haki to pentinget ya ka yeng bat to pendap ya ka phalau da ki ba la sha peniam ki le no kum ta ke le le bat kila peniam hapo kanong ba ti ka buro mutrai kalami naga tengkong jong ka yeng bat kala yeng halor ki kerubim te ki kerubim kila biar ya lagi tap niang bat kila kiu naga kendo bat kia leit no nak mat jonga lem bat ka shalanta majan jongki bat kila ya yeng ha ka jingkang jong ka kardap ke basha mingi jong ka yeng utrai bat ka burom jong ublai ka Israel kala don halo jongki kini kila long kito kijintau ba im kiba ngalayo i kiba don hapo ublay ka Israel harut kawa kibar bat ngalatip ba kila long ki kerubim way pu way ula don south ligi dur kman south ligi thap niang bat hapo ka thap niang jengki ka don ka ba Israel ya ki ktibriu bat ya ka jing Israel jong ka dur kmat jengki pat kidai kijo kidur kemat kibaya kadur jengki ngalai i harut kawa kebar kilaya lait baik syakmat uwei pa uwei kaktien jong utrai kasam kabashis pak hatlai kaburom jong utrai kapalat iki beneng tuyero phi ko syakri utrai to yaro ika kerteng utrai to ka kerteng utrai kan long kabala kerku nadu menta bat shi junam kaburam jong utrai kapalat ya kabeneng nadu bami kisngi hadu bakasam en yaro ikarteng utrai hakli do kijaj benriu baro udan utrai palat iki beneng kaburam jong utrai kapalat iki beneng uai ubah kumutrai ublai jungi ubah syong hajrong ubah penret yalade ban kemi asut ya ka beneng bat ka kendau keburom jong utrai kapalat iki beneng kejing pulene gospel bakut kat kum Matthews kale nong bakat pra kadukat khatsan adu barpo Jisu laong halaki sunran la dauhan menu paral jong pi ule bamdai pi tolet mat snangi u Henry tole jar tang para ma pi la dau sha skori pi
Pilapan bahaya lau henmen upara. Henry lada tre sngap epi to yalam uwe ne armut kibriu lembat pi. Bakum cakat ya kaba pikren en kershan nakasabut jengki art ne laingut kisaki. Henry lada tre ban sngap iki. Te yathu ya kakam baro hakabalang. Balada tre ban sngap wat ya kabalang ru. To unlong hapi kum ujantil pat unong lum khajna. Shisang ong hapi kat ya kaba pinte hakaperthai lalate ru habneng. Kat ia kaba pin lau hak perthai ala lau habneng ru sakani ru ngaong hapi ada arngot napi ki hab jumut lang hakane ka perthai na ka banca kanu ka bakipan te en sa ai ki do pa junga ba habneng nabakat haba ar ne laingut ki don lang hak kerteng junga ngadon rengkat batki ka gospel jang utrai